Nginget bau blay un kerku yangi. Bar un shashkor ye ke jing dwai ke jing khot kerpat. Bar hoj ru ye ke jing rai. Ke bangila yo ban yo sngau. Hakani ke no pai jang kani ke sngi. Hakani ke por pan. Ngine poi shaga benta ye ke bangin yo ye ke jing slok na ke tin ke jong blay. Ki hinmen baki para ki jonga baki para banget ki ba ej baro. Dagaman sim kabat ngau kia, bad dagaman sim kabat dem makmat jong blay hagi nigi sngi ki bala lej no, ngala pendem yela de bang ngala ongko try ka iga kubor, kabami medon naga benta jonga, kabami men keren ningkong ya ka do nut jonga, bar hoj men keren ru ya ki hinmen ki para banget ki ba ej baro ki ba shimmenta bat ki ba shashkor, ya ka ktihen ka jong me hagi nigi sngi. Ublay ulay alam ye ke jingmut jing berkhan ke jonga. Nalor kata ke henmen bagi para ke jonga. Kum ka balang hagini ke sngi. Ngila de ban yo ye ke sakramen ke jing kawai ke jong utrai. Bat ngila du haki ar kuatar ye ke bangi ngin kiu she ke ying ke jong blay ban shim bentan ke mit ke jong utrai. Pengadwai bangi ngin nom klet ye kata. Ye ke ke bau kris ulale na ke benta jongi. Ublay ulabu ya gawai ke kubor haga do nut jonga. Bagata kalong hagawai ke jingkeli. Kabanga ngakeli ningkong yaladi bat kabanga keli ru yang bat yapi hadu kini ke sngi bat hadu kini ke janmit ke bamenta. Bagata ke jingkeli kalong. Mapi bat manga ngilong u kristan ubakumno. Mapi bat manga ngilong u kristan lane ke kristan kibakumno. Ngala pensyong nong rim nagaktiin ka jong blay ka shiti ka baar ka jong apostol Paul siya Timothy ka lenong ka basaw ka dekot ka basan. Kaktiin ka jong blay ka ong kumni ngan puli ya ka. Henry mami to syarai haki ay ki ay baro to syak shitom to le ya ka kam unong yutu kana to pendep ya kata ka kam jong me. Apostol Paul haba utho ya gani ke shiti shau para u jong u shau shakri u ba mentoi badu shakri u ba kodor jong blay u bala kala ka bamut aga por ka ba apostol Paul u lej ban yalam kat shaba u lej ban yalam laong ke tin ka jong blay kam tam ha ka kitab ki kam ki apostol ke thu ya nga bat ya pi baki balang kinang ki yeng bat ki roy bat bun ki banget ki wan ban kala ka bamut bat ban pediang yu Jesu komunong penem bat unong siu spa u jongki balong ba ka ka snong ka balakot ka listra balong ba de uni u yu brio u ba ka kerteng jong u kalong u Timothy uni u lawan yalade ban ye kendu yu Paul bat de hangni ka tin ka job lay ke thu yengi shapang jong u bau Paul u yo i bau dei u brio u ba mentoi bat de na du kata ke khlipmat ya kaba uni u shakri u bekodor ula lej lang ban senran yo apostol Paul haga jingle yalap ke jong u kat shaba u lej ke tin ke jong blay ke thu yingi bau Paul u ken mau biang ke tin ke jong blay ke shiti ke ba ar ke jong apostol Paul ke thu haki benta ke ba shakman bau Paul u ken mau biang wonga ken mau yami ye kitu ki por ki banga jiodon bat me habangi lej ban yalap lang bagak tin ke jong blay ke thu yengi bah kata ke jingle yalap ke jong apostol Paul lembat u Timothy ulay lamru yo Titos bat yo Titos labu kata ke snong ke bagi khot ka kraite balaong habakila lej shiliang barabau Paul ulatmu ye kaban lej Macedonia ke shiti ke jong Paul ke Philippi ke thu yengi balong Baulayos ngau ye ke kubor baka balang hapo Ephesus kalong kadona padeng jing baka don kam ye ke brio badai ken yo ni u shakri u mentoi u jong u baula lej banbu hakata gesnong baun shong baun sa baun pej ye ke nega balang baru Paul ula lej ban yalam keleng badai hakani ke jing lej yalam ke jong u ka bau apostol Paul ula shakem bagaktiin ka jong blay ka yathu yengi kadai ka jing shakem ka bahar ha ka lenong ka basaw ka dekot ka bakat lai bat ka dekot ka bakat saw ki hinmen beki para ki jonga u apostol Paul menta us ngau thu ba menta kalakut kalenti yu
Ulat mu ban lej ban ye kendo ban ye sembiang yuni upara ujong ke kam ke jo kan ran. Henry menta ulas ngau tu. Bagajing yalap bat gajing lej ke jong ke ni ke berthai. Kalapoi syeke bakun. Bat day namar kata kadau. Ulat ho ye ke ni ke shiti. Syau ni upara ujong Bat ka lenong ka basau, naduk ka lenong ka balai, ka benta ka baar jong ka lenong, ki day ki kintin bat ong ha ka tin nong way, ka day ka last testament ka jong apostol Paul, ka day ka ta ki ay ki kintin ki ba kaddo ha shwa ba un lek no na gani ka bertai. Wong yeme ko Timothy, ka jing lek ka jonga kala don ha ka bakut. Henry me medang bun ka jing tray ka jong me. Kadang bun ka jing tray ka kam ka jong mi ka ba ublay ula tendrong halor jong mi. Bat ki day ki ni ken ki ba manga nga kentu ya mi. Ki hinmen ba ki para ka jong na. Ka day ka ni ken ka dekhot ka basan. Ka ba apostol Paul ukren yu Timothy. Bat ngi em ha ka juk ka ba ngi yo I kam itikna ka berthai. Ngi yo I ka jing kelumar ka ba ki ong ha ka tin nong way katakan new normal ka ba ngi em ha ki ni kisngi ban ya kublai ti lani ban rung shiki yeng jong ki para bangai kalong shem shitom hado kata-kata. Baga mensiem kam suk. Baga perthai ka pediang ya gani baga day katakan new normal life ka ba ubriu hab ban im hasla jong gani ka berthai nang ni syakmat tat hadu bau niu knyang jingpang unda khut no ki parlong ngam tip ka ei ka banja yang abat ya pi ting ka joblei kong baki jing ka jing jenjar ken nang bun baki jing kala jong ka perthai ken nang wan shwa ka jing wan ka jong utrai ban shau yang abat ya pi lese ka jing im ka jong ikan nang jarong asla jong gani ka berthai ngaru kamu syakri ubarit ngadon ye gini ki kentin ki bau belai ulabu aga donut ye ki kentin ki jong apostol Paul ki bau keren ye gini ki santali ki ai lingkot kat bala aga ni ka janmit jong gini ki sngi kum ka jing sneng ka jing krau ka jing kentu yang abat ye pi kum bangalaong pilong bat manga ngalong ukristan lani ki kristan ki ba kumno bat ha ka ba kun ngin sa jubab ngilong ki ba kumno ha ka jing im ka jongi ka ba ningkong tin ka jong blay ka ong ha ka dekhot ka basan Henry mami kani ka kintin ka kit ye kani ka jingmut ka ba apostol Paul wong yoni Timothy wong pen pej saudong jong mi ko Timothy pej ka perthai ka long kumno hapo Ephesus naduk ka dekhot ka ba ar ter layat hu ye ka jinglong jong kani ka balang bat ka jinglong jong ka degishnong ka ba ki briu ki ya be ya ki ai jong kani ka perthai baka pom bat ka jing sniu kalayo bandrung hadu ki tingkong ying jong kai ying ka ba kentang ka joblay baka pop ke kala ka hok baka hok ke kala ka pop baki briu ki abe tang ye ki ai ki ba jong gani ka berthai ba ban berkat ya la ka jong ka mensim kim tre satya apostol Paul wong yu Timothy me im hagaba kum kata ukristan me im me kit ye ka lingkor bat ye ka kirteng ka jong kris hagaba kum kata ka snong bat hagaba kum kata ka por ka wei ki la ban le Henry mami mem dei ban le kum ta ki wei ki la ban tu kiwai kilaban klim kiwai kilaban le ye ki kam ki ba shirkai persha ye gamon ga joblay Henry mami wa nom le ye kata uong u apostol Paul yo Timothy haba ki briu ki pech shame ki nong bautei uper baudei ukon joblay pilong ukristan obakumno manga ngalong ukristan obakumno Ima ka juk ki hinmen baki para ki jonga ke bangiyo I kata ka lifestyle lani ka rukom im ka jong brio kalong ka bedai dorban ki ai jong gani ka bertai bangayo I ki kun jong ka balang hagini ki sngi ngira persang banya pen rengkat lani ban pen ya dai bangi ong bangi kwa ban long western ngi kwa ban long kum ki brio ki ba syapo ka risem ngi Bat ngayo I yakini haki ai la kalong karyam kabay ngayo I la kalong haka im haka ya kayeng ngim itu shu unu uday ukristan unu uday ubam ngej balay pangakwa ban ong hagini ka janmit ya pi
พี่ได้อุคัสีพิมได้อุพารงได้นามารกระดาววัดเละพารงกินแมนบกิปารากิจงะบัดยากาคอร์กบุรัมกุมอุคริสตานคิเวกิมัดเละไอบกิเวกิมัดเละกิมัดโตกิมัดทีมกิมัดเละเอกกรรมกิบเชิรไกอัปสตอลปอลว่างโคทิโมธีมาเมวัดเละปะดูเบลบูเอกนี่ก็ดอฮักดอนุนก็จงายเอกนี่ก็กินเตียนบันองมาพี่กุมกิคริสตานลาเดกิเวกิเละเอกนี่กิบเชิรไกวัดบิชนีเอกเอกกับพี่ดีบันเละบันอิมกุมอุคริสตานบันยาดกุมอุคริสตานเละเอกตากบาร์ว่าอัปสตอลปอลองยิรุเอกนี่กินเตียนอยู่ทิโมธีฮักตูกจูกระดคอนได้บอกองตันเรมามีองรุโตชารายฮักกีเอบารอกันนี่กินเตียนกวันนี่กินเตียนกรีกกับกิองกระทั่งเนเฟกันเนโฟบักกิดรุเอกนี่กิจิงมุดกิบาวอัปสตอลปอลอุกรปาดอยู่นิวทิโมธีอุตาอุบริวอุบมเมนตอยวงเมลองอุตานองยาลัมmelong utau nong sharai jangka balang hapo Ephesus melong utau ubriu uba mentoi uba ki briu ki pet shame wang ye gene genten to sharai long jai yaisha don kabor halor lade bat wat le klukle bat wat rai kerke ye ki baro la kalong haka kam yeng ka kam sem la kalong kita ki personal issue ka bay dai ba ka jing im shimet jongi lani ye ki kam snong kam thau lani ye ki nu ki kam wong wa apostol Paul yo Timothy wat nom rai kerke to sharai bha da sumar bha da pet da khmi bhaคุมโนบะเมยานฮักจิงเอ็มกะจงมีกับมันละกะสงีงามดอนชูคุมอุตาอุนองฮิไกจงมีงามดอนชูบันสเนงบันคราวยามีลาดามีบักลางามดอนชูอัสลาจงกันเอกบรทัยบัดงานุมเอ็มสเลมชูงาสงอทูยากะจิงเอ็มกะจงากับงางาลาดอนเมนตาฮักยิงเบนดีวงเอ็มกะจิงเอ็มกับชารายngakan mau ye ki kentien ru ki jong Petrus saba utho ye ka shiti ka jong u haka lenong ka basan ka de khot ka bapra haka shiti ka beningkong ka jong u apostol Petrus utho ye ki ni ka kentien bad wong khumni haka lenong ka basan ka de khot ka ba khandai na do ka bapra to phen le adakar to phen ye sharai naba uta unong ya le jong phi uba usoitan kum using bekerhu uya celeng udawat kenang ya unoru ba unyo ngui teli ya uta pin ya le persya ki baskem haga jingen ki henmen baki para ki jonga u apostol Petrus ru uong ye gini ki kentien to sharai se ki henmen baki para ki jonga ukren daga ka ba u ulaya lingba pikin mau haki gospel kumno bau Petrus habau Jesu ula ong yo ba me men salen yanga uni Petrus ong nga ko trai lada dengan ban yap ru ngan yap na ga ban da jong me hedring itip ka ka jing thu khana ka bakut bau Petrus hadin laisin usiar urio ula len yo trai bat gi ummat kthang na ga donut ki jong u jao bau ngau thu ba shimla sharai hai ke jing em ka jong u ko munong bot yu Jesu kawai ne ke jing hai ke ni ke sngi ki ba manga bat ma phi ngi em kalong ke jing long ka jong u kan ka bangi ngi yo i hai ke kitab jong ke Genesis kalong ka balai ter ka banganum yo lat ye ke ban puli phila ban puli hai ke yeng ki sem ke jong phi ukan haba ula lej ban ai ye ke tu ke jing ai ngo thang ha kmat jong u blai u ngam pediang satya ngap pediang ye ke ai ka ba u abel u ai ukan us ngau thu ba ka ai ka ba ule ma u kalong ka ba bakla henry ka ai ka senjam la ni ka rai ka ba ushim kalong ba u ong ba ka ai ka ba ngale manga kalong ka ba dai tre ban kala ka ba mut ba ka dei ka ta ken ka jing ka jing ka problem na ka issue ka ba khrau ha kini kisngi ka ba ki ong ha ka tin nong way mind is right ka ai ka ba ong manga kalong ka ba dai Sumarbha uong apostol Paul yu Timothy melong unong yalam melong ushakri uba mentoi jong ublay wat ai bagani ka jing snow sarong wat ai bagani ka donun kan yo shong ha ka jing im ka jong me kabalai uong ye gini ki kentien ru to le to sha shitom
Henry mami to syarai haki ki baro to syak shitam. Kum ke jingeseng samla ngelayo ban ye keren nadu kani ke tayo haki sau tayo ngelayo ban ye keren syapang balai ba ubrio jenjar. Henry haki ke janmit u apostol Paul uang yu Timothy uang ku Timothy banlong Kristan banlong u Kristan ba shisha kam dei ka basuk yame. Ba dia kani ru ngas ngautu ki hinmen bagi para ke jonga. Nadu bangai kela ka bamun. Nado banga IT ya lagi jong ka jingim ka jonga hautrai ngas ngautu biang ya kani baka ka banga ngakeren ka ka banga ngayai ngamno asyu banlong kumutu ubriu uba minor lani uba minin banga ken mau ban ngiyo ya ka jinglong jong ka perthai baka ri India ka jongi ha kani gisngi ka bang yo bagi ta ki an ke ba Om Syah ban pen kala bamut ye kibriu kilami na kawai ke jela lani ka state che kawai pan kilanang pas haki government ke jongki bagi parliament ke jongki kilanang pas ye ka bill ke jongki bangaken mau yu wayu parlong o bangi pule lang haka MTH ke jonga bau niu parlong o bay rengkat kelas bat nga uyathu ye kata ke jingja bah nyau snem lai banai khat san sngi o lasa haka yeng bendi hang thi hapo kanong ba lani ka jela orisa ka bangila yos ngo haki ki snem ki bla lek no ye ka jing sharpen yap ben ki kristan ula ong ye ni ki kentin nga shep tieng bangan yo bangan don kurim lani bangan yo ki kun namar ngatieng yo banga habban len yu jisu ladanga yo kini ki nong shun ki jongi hakmat jonga bakin penyap ken shimno ye ka em jong ki bahayeng ki basam baru ong ukpa u jongaru uwei na ki langknya hagekti jong kini kinong yale persya banlong kristan u bashisha ban yalap yu jisu kamdei ka basok ki henmen bagi para ki jonga u apostol Paul ong kadei ka kabuk siar yang it is a privilege yang ya kabangan yalap bangan syak citom naga bantau kris babangan ba ya ka dingpna ka jong bangan ba ya ka dingpna ka jong jisu u bau brai u syak yang bangan ba naga banta ka buram ka jong u ke henmen bagi para ki jonga hatung yala kelet mo ngalaong nagabasdang menne balaar kuatar ngim shimlayo ya ka sakramen ya bau jisu ong tole ya kani ya ka ban ken mau yang ula syak shitom nagabanta jongpi ken ben bagi para ke jonga tang namar mamangingim yo ya ka sakramen tang namar bangingim yo ban kiu she ka yeng ka joblei hatung yala kelet no ban syak shitom ban ba ya ka ding pna ka jo jisu Pai namar kata kadahong ngan song ka jubab kalong ka jongpi pilong u Kristan u bakumno kabasau u apostol Paul ru ong yu Timothy to le ya ka kam unong yetu kana ka kentien nong yetu kana kamut uta unong yalam lani unong pla ya ka kerteng ka jong trai kihen bagi para ki janga unong yalam omla ban ong bau dei tang utau beri ubah keren henrei ubah klemle haba pilong unong keren lani unong pla ye ka tien ka joblei pi dei ban le ru ye kata ka ba pi yalam Kani kade ka way na ki tough challenges ay jingim ga jonga ka ba man gamit man ka step nga judway nga dem ki kosi banong ko try kai ka ba nga kren bagay ka ba nga ngalam kan longgen ko pa ba ka ba nga ru nga le ye kata kanang bagi kun ki jongme kanang baga perthei ngan yo ba nga long ujing ubi ujongme ki parlok ki jonga udan kawai ka jing yatu kana ha kawai ka jing puli ka bangayo ya kan puli kawai ka kon ka banga ngatip bona pedeng jong pi pilayos ngau udan wai ubriu ubam don ka met ka ba da biang ba udan ka ti ka jan ka ba dala banyan long ba udan ka jing duna ha ka de khot met ka jong ula trang kata ya ka ban le ban tre ya ka kam ka jong kanran ban long missionary ha ka wai ka jaka balong ka jing yatu kana kong baka balang kalayo I ka shiti ka jong baka long baka le ban ya slok hayeng kala ya kren yu baka long ba pidon kumta ya ka met ka bam da koj da khia bat ka met ka ba don ha ka jing duna kong pila si ya ka ban le pila si ya ka ban le wangan le ben
bat ngan sa agada jaka kaba ngat perang ya gaban len kilaya kita git snem arbo san snem ki jeng seng samla jong kata balang hadin kata snem kilale ban yalap agada snong ban belong ya youth week ke jongki balong kata jeng tu kana ke tu bakila yalap baro shitayo badaga sngi sunday ka bakat do ka je seng ka bakat do kila khot ya snong ka thau bakila kli ya ki pisngo kumno shapang uniu jisu bau tau orang basnong ulong pilayalap yuniu Jisu baro shitayo ngilayo iken yo briu ubakum uni ulasa hapeneng jongi arpau arhosan snem menshwa bat ngi baro kasnong ngin nget bat ngin pla hagani ga janmet bangin pediang yu Jisu kasnong baro kawai ubriu ubaduna ka dekotmen ula ban yalam ya kasnong baro kawai hakajat jangga ding pernah ke jong trai mangabat mapi bon na peneng jongi ngi biang ngi don kisap bat ki talen bat ki jingkerku ki bakerhai ki bau belai ule kerku yang ngabat ya pi kanungun ngi alam syeka kejat ke jong trai wapstol Paul wang yu Timothy long me unong ya thu khana ubashisha haba ong kapop mut kapop haba ong ka hok mut ka hok hooj mut hooj em mut em ai baka gospel kan long kabay day dur bat ka jing im ka jong me om bamen pen kedor ya ka gospel bamen bu ha ka jing im jong me Henry bu ya ka jing im jong me pen ya day dur ya ka jing im jong me baka gospel ka jong Chris ka bakat do Apostol Paul wong ya gini ki kentien yo Timothy to pendam ya kata ka kam jong me ka ai ka responsibility ka jing kit clear kabau belai ula shania hame ko Timothy tredep ya kata upol wong ha dekot ka banyo ya gani gejuk ka lenong wong yo Timothy ngati ngala yale ya kata ka jing yale ka baba ngala pendep yale ka jing ya pet ngala ri ya ka jing ngai bat minta ngan yo hanga ya kata ka pans ngat ka hok la ya labu ya nga ya kata ka pans ngat ka hok kaba utrai unong bishar un ai ya nga Apostol Paul wong yo Timothy ka kamram ka jonga ngaladep hadai mami kumno ku Timothy hakabakut jong ka jing im ka jong me mela mu ya ka ban pendep ya ka kamram ka ba Chris ulabu hami ya ngabat ya piru ki hinmen baki para ki jonga ya kan mau ya ka kitab ka barim ka bau belai ushon bat o isi igi kon Israel dai namar kata ka bagishu pendap rukom ka ritual ka bagishu pendap rukom bat ka formalism yagi ai hatu ngishu pendap rukom mo kum gi reu dukhat jong ka balang bat kum ki bangai ka yap ka im jong ka balang kadai ki kti ki jombe wa kadokti bai degi pastor wat ong bagi dei kita memesan wat ong girang bak balang o kinong yalam ka yap ka im jong ka balang kadai api kita ki dekot jong ka balang ke jong Chris ke men bagi para ke jonga pi ken mau shispa enyo bukandai snem menshwa u Thomas Jones lambat lai jong ikurim ke lawan ban tredap ya ke kam ke jong ki IT met bat mensiam hadu ka bakot bakinda i jendo ya kani syatai padong ngela pendap ya ke jingyalap ke jongi agini kishno kasa hanga badapi ngakan mau nga attend ya gawai ka conference kabala keren uni ubri utau Dr. Michael Williams ude way ni senior editor jongka Times Now wong ya gini kintien ude Kristan wong ya gini kintien wats ngoy ngan bu agaktin pareng I will be the best Christian that India has ngan long u Kristan uba pura bat uba pakatam baka balang ubaka India gadon ngan long u Kristan bat ngan long ka Kristan uba pakatam uba batam ubaka India gadon ke hinmen baki para ke jonga ngakot yepi bapin jubab ye ketu ke jingkeli ka bangal keli nakmat pilong u Kristan uba komno lada pidon ye gini ke jilong ye ke bawa Apostol Paul ulale pilong utau syakri uba mentoy and ring a snowsi bahag ni gisngi
ka face mask kalalong ka fashion yangi hagini gisngi ka bangin yo I hagi dukan no mask no service ngi don ya ka mask ka bangi deng hagi yeng mani gi jongiru haga jinglong kristan ga jongi ka bangi da bangi buri ya kata ka bapot siapa ublay kwa ban penbahaya kata ban seino ya kata bat ban pelong ya pi ujing tau obatamai pilong u kristan ubakumno ublay unyarap bad ublay ungkerku ikentien ke balai keren hapreng ke jingtlot ublay nag ta ka buram jangu amen tungi ne lai lang ha ublay ha ke jing duai tungi ne duai ublay bu bau pa ujongi ubahabneng utrai jongi met bat utrai jongi mensim ke jongi utrai jonga kambat ukli jonga balang ngi aingu ye meko kenrat ba e namar ke di ka por ke ba kodor ka ba mela shas go bayangi bangin Yaseng ya kerteng ke jome gotrai hoi da blai jongangis ngoto badana pring jongi shibun ki jingkit ki bakia ki bangingi don na ke jingim ke jongi ko kenran I duai au blai buk pa ba men ya lam ba men launo ye kita baro ong nong rai shem sim ye ki sai kum jong rai bi la batat ke jingi blai ke jongme batat ko kenrat ba ye ki sai kum sai te ki bate yang abat yangi bangingin but ye me ko kenran ki balong ki kita ki mau jentut ke jing em ke jongi bangingin sakhi yame ngio I ke jing klumar jong ka berthai ngio I ko kenrat kanu ka berthai ke kinwen na gini gisngi trai ram yangi kom ke bangai bangin ong ko kenrat bangi don ka jing snow scam tang hame bami melong usim ki sim badu trai jong ki trai mela pen pau ya kata arajar snem menshwa ha ka ba mela yap na ka benta jongi ba mela iPad hangi ya ke jing em ka ba thmai ko ran ya ka bangin im na ka banta jongme bat ban ya kat kum ka mon ka jongme au blai buk pa ngi twai ya ni ka janme ba men snei ya ngi ko trai menam thau ya ka jingle ke jongi bat ho ki ngi sam ko kan ra nang yai pen ram ya ngi ablai ba ka revival men sim mo jongme kan yai klang ba kan yai ru long ha ka jing im ba ka don ho jongi bat ho ablai jonga ngi dwai ru ya la ka jonga balang men yai pen im ko kan ra nang yai pen shai ya ka ko trai ka mong ki khot jong ka baro trai be jonga hangno bangingi don trai men ye shem yangi bangin long ki khun ki jong me au blai ngi dwai ha gani ka poru kum jo to ya rap ma me yangi hoi da blai bangila ban shanya hame bat ban sno tang hame lai lo lai yap la im langi do kam do jam la ka lawai ka long ka badum la ka long kumnu ka lawai ka jongi ko kan ran ngin shanya tang hami ko pa ba in ni dwai ru ko pa ba jonga ha kan ke khlemat pen khia ye ka ri ka jongi ka ti ka jongme kan long halor ka ri ba India ka bayar ka jongi ru bakin yo I bat kin tem ba melong utrai u jongi trai be jonga ngi dwai ru na ga banta nong yalam ngi dwai ko kan rahat na ga banta ki doktor ki nos kini ki bay don hakmat ye kini ke jingpang ka snam ke jome kan yada ye ki ko trai ba me men ya rap ye ki ko pa ba kanu ka basniu kanum ja ye ki ken don hapo ka thap nyang ke jome haba ki shakri hangno trai be jongangi aingu namar ka jing shakri ka bangilayo ngilayo ban ruai ke jing ruai jing ke seyon ngilayo ban pulin ke tin ke jongme bat ho ngilayo snap ru ye ke tin ke jame ko trai nginget scam ba me men snow ye ke jing duai ba men pediang ru ye ki baro ye ke bangila pendap ha ke kerteng ke jame Jesu Kristus nong penem ngi duai ni pandai ke jing ngai amen.